Kumno paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga, Ka Shet Ka Tiew Khasi. Ha kane ka kynti mynta ngan pyni phi kumno ban shet lung bad doh sniang. Ngi donkam ïa u rynsun, u soh mynken, ka doh sniang kumba shi pawa bad ngin ot dkhot rit ïa ka bad ïa ka lung. Kane ka dei ka lung rynshong bad ngin pyndonkam ar song ïa ka. Bad paralok, hangne nga la klet ban pyni ïa phi ïa une ïong, ngi donkam ruh ïa une ïong. To ngin ïa sdang noh mynta. Nyngkong ngin thep sha ïa ka doh. Ynda ngi la dep ban thep ïa ka doh, mynta pat ngin thep sa ïa ka lung. Nangta pat ngin thep sa ïa u rynsun. Bad ynda ngi la dep ban thep ïa u rynsun, mynta pat ngin thep sa ïa une ïong. Paralok, nga kwah ban batai ïa phi hangne khyndiat, lada phi ai da ka doh sniang kaba im, phi lah ban ai da ka um kaba dait thah, hynrei lada phi la dep ban shet ïa ka doh, phi hap ban ai da ka um syaid. Bad mynta ngin dung ïa u soh mynken bad ngin sa thep ïa u. Bad ngi lah ruh ban ai mluh ha kane ka por. Bad ynda ngi la dep ban thep lut ki jingber baroh, mynta pat ngin sa kap bad ngin sa pynthnam ïa ka kumba shi kynta ei ei. Paralok, lada phi sngewtynnat ban peit ïa kine ki videos jong nga, sngewbha ban kyrshan lem ïa nga da kaba like, share bad subscribe. Bad lada phi don kano kano ka jingai jingmut, phi lah ruh ban shu comment. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha ki videos ki ban sa wan.